Khublei phi baroh ki viewers bad khamtam eh ïa ki paralok rawan, sngap bha ïa kane ka khubor jingpynbna ha kaba ïadei bad ka jingkop khwai dohkha kaba yn sa pynlong hapoh Mawlyngad pung jong i Rosemelin Pyngrope kaba hap hapoh Wahjoring, East Khasi Hills District, kaba la pynïaid da i Bah Kynjai Thongni, Lungksha, i Ïawkhynñiew Bah Saror ryngkat bad ki paralok. Bad ka dor jong ka tiket ha kane ka jingkop khwai kan dei tang 1500 shi ryngwang uwei u khwai. Bad ki prize ki long kumne, bad hashwa ba ngan ïathuh ïa ki prize, ka tarik na bynta kata ka jingkop khwai kan dei 22 tarik bnai ba 8 2026, la sngi Saitjaiñ, ka por sdang 9:30 mynstep haduh 4:30 janmiet. Bad ki prize kin long na bynta ba nyngkong 15 lak, uba ar 4 lak, uba lai 3 lak, ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 30,000, bad ba 10 dang ïoh 10,000. Bad kin don ruh haduh 20 tylli ki consolation prize ha ka dor 4,000 tyngka uwei paralok rawan. Bad kiwei kiwei ki kyndon kin long beit kumba la pyntip na ka por sha ka por ha kiwei ki jingkop khwai. Bad ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw. Sngap bha, na bynta ka lucky draw, ka por kaba pynïalehkai kan dei 3 baje thik mo hangtei hapoh Mawlyngad. Bad na ka bynta ki nongjop ha katei ka lucky draw, ba nyngkong yn ai da ka brand new Thar Roxx lane ka pisa 25 lak tyngka mo. Bad ka brand new Thar Roxx 5 door ha ryngkat bad ka Alto K10 yn ai ar tylli ki kali lane ka pisa 25 lak. Bad uba ar un ïoh da ka brand new Celerio lane ka pisa 5 lak. Uba lai da ka brand new Alto K10 lane ka pisa 3 lak 50. Uba saw un ïoh da ka Alto kaba rim lane ka pisa 2 lak, ba san da ka brand new scooty lane ka pisa 1 lak. Mo, bad ka dor jong ka tiket ha katei ka lucky draw kan dei 250 shi tiket bad 500 ar tylli ki tiket. Bad shuh shuh ruh sha phi ki paralok rawan, ym dei tang kata, ha katei kajuh hi ka sngi kan don ka jingkop khwai dohkha kaba la pynïaid da i Bah T.S. Lyngdoh ha ryngkat bad ki paralok. Ka jaka kan dei ha ka pung Light Artet, Eastern West Khasi Hills District, na lynti Shillong sha Mawmaram bad sarung sha Nongthliew, ka don ha jan Nongthliew mo kane ka shnong Light Artet. Kata kaba hap ha ka 22 tarik bnai ba 8 2026, la sngi Saitjaiñ. Ka por sdang kan sdang 9 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka tiket ruh kan dei 1500 shi ryngwang uwei u khwai. Bad na ka bynta ki prize ki long kumne, ba nyngkong 5 lak, uba ar 2 lak, uba lai 1 lak, ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak, ba 10 ruh 1 lak, ba 11 20,000, ba 12 20,000, ba 13 20,000, ba 14 20,000, ba 15 20,000. Bad kan don ruh ka consolation prize 20 tylli ha ka dor 4,000 tyngka uwei paralok rawan. Bad ha katei kajuh hi ka sngi kan don ruh ka lucky draw kaba hit tam mo. Bad ka por kaba pynïalehkai kan dei ha ka por 3 baje janmiet. Bad ka prize na ka bynta ki nongjop ha ka lucky draw ka long kumne, na ka bynta ba nyngkong un ïoh da ka pisa 12 lak lane da ka trok 12 tayar BS4. Mo, bad uba ar da ka Alto K10 brand new lane ka pisa 3 lak. Kaba lai da ka scooty brand new lane 1 lak. Ba saw ruh da ka scooty brand new lane pisa 1 lak. Ba san ruh da ka scooty lane ka pisa 1 lak tyngka. Bad na ka bynta ka dor jong ka tiket ha katei ka sngi kan long 250 shi tiket bad 500 ar tylli ki tiket. Te sa ïa jied hi ma phi, lah sha Mawlyngad ne lah ha ka pung Light Artet. Lah ka jingpynïaid jong i Bah D Thongni ha ryngkat bad ki paralok, lane lah ka jingpynïaid jong i Bah T.S. Te sa pyrkhat hi bad sa shim ïa ka rai ban leit na ka bynta ka jingkop khwai ha kine ki ar tylli ki jaka. Tang kata hi, khublei shibun.